Ki khun samla napoh ka jylla Meghalaya ki la sdang ruh ban kiew ha la ki jong ki sap kiba U Blei u la ai kyrpang ha ki. Mynta ngin ïa phai sha uwei na u samla uba dei ruh nongshad ba paw jong ka Meghalaya. Utei u samla uba la tip kyrteng kum u Steve Jyrwa napoh Nongmynsong, 17 snem ka rta, u la shah ïaroh ha kiba bun bad kiba peit ïa ka sap shad ka jong u hapoh India Best Dancer Season 4. U Steve Jyrwa u la pynshoh bit ruh ïa ki khlur Bollywood kiba dei ruh ki nongbishar hapoh katei ka show. Hadien ba la mih ka jingong ba ki heh sorkar ka jylla Meghalaya ki la dei ban phai khmat lem sha une u samla uba don sap, la ïohi shisha ba mynnin u Symbud Myntri ka jylla, u Bah Sniawbhalang Dhar, u la ïoh ban ai ka jingkyrshan da ka song pisa kaba 50,000 tyngka ryngkat ki tieng kitbok kitrwiang bad pynpaw ruh ba katno ka la long ka jingsngewsarong ïa une u samla uba la wanrah ïa ka nam ka burom kaba khraw hapoh ka jylla. U la ong shuh shuh ruh ba ngi kyrmen ba u Steve un poi shakhmat, kumba long mynta u dang don hapoh ka top 6. Lehse lah ban long u nongjop hapoh kane ka show. U Dhar u la kyrpad ruh ïa ki paidbah ba kin long kiba la kloi ban ai ka jingkyrshan ïa u Steve da kaba kin vote ïa u. Ki mei kiba ha ïing jong i Bah Steve Jyrwa, ba ngi la ïa tip baroh, man ka miet ngi la ïa peit TV ba u dei uwei na u khynraw samla jong ngi ba la dei ba la rah burom ïa ka state, la ïoh ban represent ïa kane ka All Meghalaya Dancer Association. Ban represent ïa ka, lah ban ong kum ïa ka state, don noh sha Mumbai, la ïa tip baroh khoit. Te na ka liang jong ka ïing ngi ïa wan sha ngi kum ka sorkar, ngi kyrpad, ngin ïarap katba lah ban ai ka advertisement khnang ba ki bru jong ngi khamtam ki nongshong shnong kin pyrshang ban ïa vote in his favor, in poi shakhmat ha ka thong kaba i kwah. Te ai congratulate ïa u kong, don bok ïa u khun kumne. Na ka liang jong ngi baroh katba lah ngi pyrshang ban ïa khot, ngi ïa wer ïa ki khun jong ka state khamtam bad kiwei kiwei paralok ruh kin ïa vote in his favor. Namar katkum ba long mynta ngi la ïohi ba ka trend shi la poi ha ka shakhmat bha. Kawei na ka daw ba na ki judge ïohi ba katkum ba long hi khlem pat sngap shuh re kata ka top 10 u la don lypa mar ka dang ban riew katkum ba long mynta top 6. Te shuh shuh ngi donkam ka jingkyrpad na ki bru jong ngi khamtam. Sngewbha ban ai ka vote ïa i, ïarah kane ka khubor ba bha tam ngi dei ka jing, ym dei shuh ka jingsngewsarong ïa ka ïing jong i, khamtam ka jingsngewsarong ïa ka state jong i baroh kawei. Te nga na ka liang jong nga kum ka dak kaba nga pynpaw nga sngewkmen, nga la ïarap ïa kaba ha ïing 50,000. Te hynrei i paidbah ban ïarap da ka vote kin ai katba lah khnang ba ngin ïoh ka jingjop. Ka jingjop jong i Bah Steve ka dei ka jingjop ka jong nga ka jong phi baroh kawei. Te da kane ka ktien khublei shibun kong, phi la ïoh ka lad kynduh, te kane kawei na ka kabu nga ruh ïoh ban pynshaprit hapoh media khnang ba kin ai media kylleng kylleng ba ïoh ka samla jong ngi khamtam ki kmie ki kpa kin ithuh ba don u riew samla jong ngi ba la ïa bit kat kane ka burom ban ïa. Mo kat ka India un ïoh ha mynta long hapoh top 6 te nga tharai. Mar te ten shuh un poi beit sha ka thong. I wish him all the best and his family, and please vote for him, and please request all your friends to vote in his favor when the vote come accordingly. The date wise, I think maybe media will give later on what is the phase 1, phase 2, phase 3. I think they will publish it.